Trai u la pynmih ki nongbishar kiba la pyllait ïa ki na ka bor jong kito kiba lute ïa ki. Hynrei kim shym shahshkor ïa ki nongbishar jong ki. Naba ki la kylla nuti ha kiwei pat ki blei bad ki la mane ïa ki. Khala khala ki la phai kynriang na ka lynti kaba ki kpa tymmen jong ki ki la ïaid, kiba la kohnguh ïa ki hukum U Trai. Hynrei ma ki kim shym leh kumta. Kat haba U Trai u la thung ki nongbishar na ka bynta jong ki, U Trai u la don barabor bad u nongbishar, bad u la pyllait ïa ki na ka kti ki nongshun, katba dang im u nongbishar. Naba la pynmyllung ïa U Trai da ka jingud jong ki, kaba mih na ka daw jong kito kiba la pynjynjar bad ban beiñ ïa ki. Hynrei tang shu ïap u nongbishar, ki phai dien biang, bad ki la leh kam sniew ban ïa ki kpa tymmen jong ki. Da kaba bud ïa kiwei pat ki blei, da kaba shakri ïa ki, bad da kaba mane ïa ki. Kim shym ïehnoh wat ïa kawei na ki kam jong ki, lane ïa ki lynti mutlop jong ki. Ka ktien jong U Trai. Shim na ka Salm 106, na ka nombar 797. 797. Rwai antiphon banyngkong, ki dkhot 34, 37 bad 39, 34. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha, jingleh ïeit jong u khlem pud. Nangta kim shym pynduh nongshun kumba hukum U Trai. Ki ïa im lang bad ki pynban ha ki ki shah hikai. Sha ki blei thaw ki ïa leit phai sha riam mane ba blei. Ki kñia ki khun shynrang sa ki khun kynthei. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha, jingleh ïeit jong u khlem pud. Kumta ki la pyntngit lade da ka leh pop leh sang. Ki leh pop jait ïa U Trai haduh ba u ingkhong ïa ki. Bunsien u map te kham bunsien ki pynbitar ïa u. Hynrei u nang ïaishah ïaimap haba ki kang ha u. Ainguh ïa U Trai ba sbun babha, jingleh ïeit jong u khlem pud. Alleluia, alleluia, alleluia. Jar uba ïeit ïa nga un kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin wan shong bad u. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha khmih, uwei u briew u la wan sha u Jisu, u ong, Ko Nonghikai, kaei ka kam babha ba nga dei ban leh ban ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu u la ong ha u, Balei phi kylli ïa nga shaphang ka babha? Don tang uwei u babha. Lada phi kwah ban rung ha ka jingim, to sumar ïa ki hukum. U la ong ha u, Ki hukum aïu? Te u Jisu u la ong, Phin ym pynïap, phin ym klim, phin ym tuh, phin ym sakhi lamler, to burom ïa u kpa bad ïa ka kmie jong phi, bad phin ïeit ïa la u para marjan kum ïa lade hi. Uta u samla u la ong ha u, Ïa kine baroh nga la rakhe. Te sa kaei shuh nga dang duna? U Jisu u la ong ha u, Lada phi kwah ban long uba janai, khie leit bad dih kat kaba phi don, bad ai lem ha kiba duk, bad phin sa ïoh ka spah ha bneng. Nangta ale, to bud ïa nga. Haba uta u samla u la ïohsngew ïa kane, u la leit noh da kaba sngewsih, namar u la don shibun ka spah ka phew. Ka Gospel jong U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi ïohsngew na baroh ar tylli ki jingpule, na ka kitab Nongbishar bad na Gospel, ba ngi dei ban mane tang ïa U Blei, ïa U Blei ba shisha. Ngi ïohsngew une u riewspah, u samla riewspah, u la wan sha U Jisu da kaba pynpaw ïa ka jingkwah jong u ba u kwah ban bud U Jisu. Bad U Jisu u la kylli ïa ka jingkylli naduh hukum ba saw. Bad u la ong, kine ki hukum baroh nga leh, nga pynbeit, nga pynbiang. Hynrei U Jisu u la sngewthuh, une um ju kohnguh ïa ka hukum ba nyngkong. Namar balei? Ka hukum ba nyngkong ka ong, nga long U Trai U Blei jong phi, phim dei ban don ki blei laitnoh na nga. Kane ka bynta jong ka hukum, une u khun samla um shym la kohnguh. Namar u la mane ïa ki blei thaw. Ha kano ka dur u la mane ïa ki blei thaw? Namar u la ïeit ïa ka spah. U Jisu u la peit ïa u, bad u la ïohi, bad u dang pynbiang ïa ka hukum naduh ba saw, ka suk ban kohnguh ïa kita ki hukum. Hynrei ka long kaba eh ban ïeit ïa U Blei. Ka long kaba eh ban kohnguh ïa U Blei. Ka long kaba eh ban mane ïa U Blei. Haba ngi don bun jait ki jingmut jingpyrkhat, bun na pdeng jong ngi ruh ngi jied ïa ki hukum. Na pdeng 10 hukum ngi jied ïa kaba suk. Kumba ngi ïohsngew na ka kitab Nongbishar, ki paid Israel ki la mane ïa ki blei thaw, ar tylli ki blei ba don hapdeng kita ki ri nongwei, ki briew nongwei, ki bym ju tip ïa U Blei ba shisha, ki mane ïa u Baal bad Ashtaroth. Bad ma ki ruh ki la pdiang ïa kita ki blei baroh ar. Ki la sdang ban mane. U Blei u la bitar sla ïa ki. Haba u la ïohi ba ki la klet ïa U Blei ba shisha, bad ki la sdang ban wad ïa kum kine ki blei sawdong jong ki, U Blei u la bitar sla ïa ki. Namar ki la mane ïa kum kine ki blei na ka bynta aïu? Na ka bynta ka bor jong ka pyrthei, na ka bynta ka spah, ki la mane ïa u Baal bad Ashtaroth. Bun ki briew ruh, na ka bynta ka spah, na ka bynta ka jingsngewbha jong ka pyrthei, ki ïehnoh ïa U Blei ba shisha, bad ki leit ruh ïa, leit mane ïa ki blei thaw. Don wan hapdeng jong ngi ruh bun ki Khristan kumne. Na ka bynta ka jingmyntoi shimet shimet, ki leit wad ïa ki blei thaw jong kane ka pyrthei. Ki leit bud ïa ki jadu mantra jong kane ka pyrthei. Ki la leit mane ïa ki nongkynñia, ki leit sha ki nongkynñia. Ba ki pyrkhat lada ki leit sha ki nongkynñia kin ïoh ïa ka jingkyrkhu kloi halor ka spah ka phew. Te ngi long kajuh bad kita ki paid Israel, ki la leit bud ïa u Baal bad Ashtaroth. Kaei kaba la jia ha ki paid Israel haba ki la ïeh noh ïa U Blei bashisha? U Blei u la aiti noh ïa ki sha ka kti jong ki nonglute. Ïa ka khyllipmat ngi sangeh ban mane ïa U Blei bashisha, ïa ka khyllipmat ngi sangeh ban ïeit ïa U Blei, ngin sa dup bor U Blei halor jong ngi. U Blei un sa sei ïa ka kti ba ïada ïa ngi. Ngim sngewthuh ïa kata bunsien. Bunsien ki briew ki pyrkhat, hooid, nga leit mass, nga leit duwai, nga pynbiang ïa ka jingdonkam jong ka balang. Hynrei ha shiliang pat ki leit mane ïa ki blei thaw. Ïa ka khyllipmat ngi leit mane ïa ki blei thaw, U Blei u sei noh ïa ka kti jong u, ïa ka kti ba don burom, ba don bor jong u nalor jong ngi, bad ngi la kylla long kiba tlot. Shisien U Blei u weng noh ïa ki kti ba ïada jong ngi halor jong ngi. Kan jia aïu? U bymman un ïoh bor ban tur sha ngi. Hynrei ngim pat sngewthuh ïa kata. Lehse ngi dang pynbiang na dong sha dong ha ka balang. Hynrei sha lyndet pat ngi mane ïa ki blei thaw. Ïa kata ka khyllipmat ngi leit mane ïa ki blei thaw, ne ngi kham ïeit ïa ka spah, kaei ka jingma kaba dang ap ïa ngi? U ksuid u dang ïoh bor halor jong ngi. U bymman u dang ïoh bor halor jong ngi. Bad U Blei un ym treh ban ïada ïa ngi, namar ngi la sdang ban mane ïa ki blei thaw, ïa u ksuid, ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei. Kane ka long kaba jia ha ka jingim jong ki paid Israel. U Blei u la aiti ïa ki sha ka kti jong ki nonglute. Nonglute hangne ka long ka bor jong u bymman. Lada ngi don barabor bad U Jisu, un ym aiti ïa ngi sha ka kti jong ki nonglute. Kane ka long ka jingmyntoi na ka bynta ban duwai man ka sngi. Kane ka long ka jingmyntoi ban mane ïa U Jisu man ka sngi. Khnang ba kan ym bsiap ha ka dohnud jong ngi kano kano ka jingkwah jong kane ka pyrthei. Bad kane ka long ka jingma ka la jia ha une u khun samla. U la kwah, kawei ka liang u kwah ban ïeit ïa U Blei. Kawei ka liang u kwah ban mane ïa U Blei. Hynrei u dang wan itu ha U Jisu, nga kloi ban mane ïa me, nga kloi ban bud ïa me, hynrei nga kwah ruh ban mane ïa kiei kiei baroh sawdong jong nga. Nga kwah ruh ban ïeit ïa ka spah. Nga kwah ruh ban ïeit ïa kane ka bor jong ka pyrthei. Ïoh jia men ïehnoh ïa nga, nga don bor aïu? Kane ka long ka jingkylli jong u. Te kaba mut, um treh ban aiti lut ïa lade ha U Blei. Um treh ban aiti lut ïa lade ha U Jisu. Haba ngim treh ban aiti lut ïa lade ha U Jisu, ngin ym ïoh jingkyrkhu. Ngin ym ïoh bor. Lehse ngi duwai khlem sangeh. Hynrei sha lyndet pat ngi don ruh ïa ka jingkwah jong ka pyrthei. Jingsngewbha jong ka pyrthei. Jingawria ka don, jingbrai ka don. Bad ka jingkwah ban pynhun ïa u ksuid ruh don hapoh jong ngi. Lada ngi don kane ka ar liang, ngin ym lah ban jop halor kane ka pyrthei. Na kata ka daw, une u khun, une u rem, une u samla riewspah u la leit phai, u la ong, haba ïanujor bad U Jisu bad ka spah, u ong, nga kham kheiñ kordor ïa ka spah. Haba U Jisu u la challenge ïa u, peit, lada phi kwah ban bud ïa nga, aiti lut ïa lade pura. Leit die noh ïa ka spah. Namar nga tip, phi rakhe ïa baroh ki hukum, naduh hukum ba saw, hynrei phim treh ban peit ïa ka hukum ba nyngkong, ba ar bad ba lai. Kane ka long kaba kongsan, kane ka long kaba kren shaphang ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Mynta ngi ruh ngi dei ban puson ïa lade. Ngi ong ngi bud ïa U Blei, ngi ïeit ïa U Blei, ngi ïeit ïa U Jisu, hynrei haduh katno? Haduh katno ngi don jingïeit U Jisu? Lada ngi sngewthuh ba ngi duna ïa kata ka jingïeit U Jisu, ngi mane ïa U Jisu ban ïoh ka spah. Ngi mane ïa U Jisu ban ïoh jingkmen shipor harpor. Lada ngi mane ïa U Jisu ban ïoh ïa kiei kiei baroh sawdong, kaba mut ngim shym la mane ïa U Jisu, ngi mane ïa kita, hynrei ngi wan ban pynkhun malu mala ïa U Jisu. Kata ka jinglong kan ym seisoh. Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai ba ngin dup ïoh jingïeit kaba pura ïa U Jisu. Ba ngin ym don kino kino ki jingtlot ba rit ruh ba pynlong ïa ngi ban jngai na U Jisu. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi kwah ban mane ïa me. Bad ngi sngewthuh ngi don bun kiei kiei baroh hapoh jong ngi kaba khanglad ïa ngi ban mane ïa me. Ngi aiti ha me ïa ka jingïeit pyrthei baroh kawei sha me, ba ngin sdang ban thymmai ban mane tang ïa me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na kiba ïap, la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 366. Ngi ainguh ïa me ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh u kpu ban sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingaiñ na ka dohnud jingtrei shitom jong ngi, to pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Katba me pdiang ïa ki jingtyrwa jong ngi da kaba sbun, to ai ngi kyrpad ko Trai, ba da kaba bud ïa ki jinghikai u Pope Pius bakhuid, ngin lah ban pynmynta ïa kine jingmaïa jingblei da ka jingtieng burom basngur, bad ba ngin pdiang ïa ki da ka mynsiem ka jingngeit, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kumba ha ka sngi burom jong u riewkhuid jong me u Pius ba 10, me ai jingkmen ha ka balang jong me, kumta ruh me pynkylla ïa ka da ka nuksa jong ka jingim bakhuid jong u. Me hikai ïa ka da ki kyndit ka jingïalap jong u, bad me ai ha ka ïa ka jingïada jong me kum ka jubab ïa ka jingduwai jong u. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai jong ka jingïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai naduh ka dohnud ba ngin long ki khun kiba mane tang ïa U Trai ha ka jingim jong ngi, ba ïeit tang ïa U Trai. Ba ngin nang ïoh ka jingpynslei jong U Mynsiem Bakhuid, ba ngin lait na baroh ka jingmane blei thaw ha ka jingim ka jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Pius bakhyndai bakhuid, ba-10 bakhuid, bad u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingai ka jingkyrkhu kaba ngi donkam ha ka jingim jong ngi, ba ngin long kiba ïeit shitrhem tang ïa U Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Da ka jingïeit U Trai to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shong da ka kti, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. tang ïa me. Ko Trai ko Blei jong nga, namar me ïeit ïa nga, nga ïeit kylliang ïa me. Bad miet bad sngi me sumar ïa nga ko Trai, namar me ïeit tang ïa nga. Wan ko Trai, wan shong bad nga, wat la nga duk, nga ïeit tang ïa me. Haba nga shem jingeh ha ka lynti jingim. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi ïeit ïa me. Namar ka jingïeit kaba me la kular. Jisu, me kwah ba baroh ma ngi ngin ïeit tang ïa me, ba ngin burom ïa me, ngin mane ïa me. Jisu ba ïeit, pyllait lut ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Pyllait lut ïa ngi na ka bor jong ka communion kaba ngi la ïoh pdiang. Ngi la thrang ïa me, ngi la ïeit ïa me, bad ngi donkam ïa me ko Jisu ha ka jingim jong ngi. Kner la ka kti halor jong ngi iwei pa iwei, halor jong ngi kiba pang kiba shitom, halor jong ngi kiba tlot bor, halor jong ngi kiba sngewsih, halor jong ngi kiba duh jingkyrmen, halor jong ngi ki khun kiba rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi, halor baroh kiba pang ki don ha ki ICU, ha ki hospital, ha ki ïing. Jisu, kyrkhu kyrdoh mynta, pynsleh mynta, pynkoit pynkhiah ïa ngi mynta, pynklaiñ bor ïa ngi mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Pynsleh thymmai ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ngi kiba kynmaw burom ïa u Pope Pius Bakhuid, ngi kyrpad ko Trai ko Blei jong ngi, ba da ka bor jong kane ka miet ka wai ba kynja bneng, yn pynlong ïa ngi kiba skhem ha ka jingngeit, bad ba ngin ïalong kawei ka dohnud ha ka jingïeit jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 319. Nga la ïeit ïa phi da jingïeit bymjukut. Nga la ïai leh bun ïa phi, to ïaishah ka jingïeit jong nga. U Blei u la ïeit ïa ka pyrthei, haduh u aiti noh u Khun marwei. Baroh ba ngeit ha u te kin ym ïap, hynrei kin ïoh jingim ka bymjukut. Nga la ïeit ïa phi da jingïeit bymjukut. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun, ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom. Amen.